Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, ka Briyo Newtar. Katkum ki khubor laong bo President ka United States Donald Trump, wala weng kam no ika Secretary jang katanat Homeland Security jang ka Christy Noem, bat ong ba un sa penrung bujlipat da Mark Wayne Mullen, ha katay ka jaka jang ka. Trump ulah penbenai kan ni hakiran san social media, ha kasimpalay hadin ars ni, bakan Noem kalamat ika jing syak berngem, ha Capitol Hill na kidukot ka GOP, bat kumjuk na ki menteri bat nang tawai. Trump mulai thuru, bat ong, pat, ba un penlong ya kan noem kum kan nong lam khubor ba kerpang na kabenta ka shil jang ki Amerika ka jing thmu bathma jang ka jing ada ka bau ong bakan penlek jing mut ha ka than sep ni ka noem ka de ka sekretari jang ka kan hun menteri ka bening kong ban mi no ha ka samai trekam ka baar jang utram ka jing lek no jang ka noem ka penkut no ya ka por ba jenjar ban pej iki buit pentrekam yaki nang wan buhai shnang ibrasaki da ki jing yaki bat ki jing syak mudui ha ka ying bishar kanuam kalamat ya ki jing syak kan tho namar bakadang pej ya ka jing pen sitam bain jong utram khamtam nadu ka jing syak set yap jong armut ki nong yaki ha Minneapolis ha ka khati jong officer jong katanat badai khmi yaki nong wan buhai shnang kan lat barim jong ka South Dakota kala syak kan tho ru halor ka rukom ba katanat jong ka kala penlut da ki klur tengka ka ba lamang syaka da ka Kongres nalor ka jing wan buhai shnang kan nuam kalamat ru ka jing syak kan tho kan thup na ki Republican halor ka jing state jang ka jing IP sa kerki bala menjur leng ba ka tanat penyai kerki jang ka sokar preng bat na ka benta ka jing pen khre jang ka sokar utram ya ki jing jabat ngosi habai daipat bat utei ubriu ba utram ulat thmu ban thong bujli haga jaka jang ka noem umulin undan kam ban pen scam da ka senate ndai hapok ka an jang ka sokar preng ka pasen syari ki kam balaj haga tanat trekam an syaiu ban syakri kumun nong thok khubor ba shipor kat ba ka jing penrong kerteng jong kadang sa teng